Menta ka singingan wan rai shapi ka khubor yaki no ye lai kai football ki ba he tulap tam hapo ka perthei baro ka we. Kylian Mbappe uba kamai kumba chispa arpo pra US dollar nado usnem arjar arpo ar hado usnem arjar arpo lai kata hakapor jong ka jinge lai kai ka jong Lionel Messi uba kamai kumba chispa arpo million US dollar ribusan million haka fil bat sanpusan million haka off fil kaba kamai. Cristiano Ronaldo uba kamai kumba arspa chipo US dollar ban ubadon kumba sanspa livewi million haka Instagram followers ka jong Neymar JR uba kamai kumba prapunyo US dollar nado usnem arjar arpo ar hado usnem arjar arpo lai kata hakapor jong ka jinge lai kai ka jong ban ubadon kumba arspa iway million followers hapo ka Instagram ka jong Mohamed Salah uba kamai kumba sanpolai million US dollar uba kentup ya ka on field bat ya ka outfield jong ka kamai ka jong